Kalumpung ki Khynnah Red Kids for Christ na Block D Umsning Parish, kalau penlong ya Iakynduh lang ars ngilenter, haga khan riu bat khan new trik jemang, haying skul hikai NIAM, ban ye merjing mut ban yo jing pensyai halor kapang, lakhot ban lakhot ban syakri kum ki nongbut jong Jisu Kris, naka gospel jong Markus kalau nong bashpau kadkhot khatsa. Lasdang haka khan riu trik jemang de kijing hikai kijing batai lingkot lingbag session babunjan, bala ai do Reverend Padar Keni nongrum. Balat arspa ngutam ki hebret kenthai bat chinrang kila shimenta kani kalampung. Haka khat nyeu terik la ai jing hikai bat jing batai halor kapang, call the kekenhun Saint Faustina Prayer Group na Umsning Parish, haka jingalam usamla Roberts imli. Haka por arpaji janmit lapin kut da kemas bakhut balapin minta da Reverend Padar Pius Shadap. Ki sister bekentup ya ka Reverend Sister Aspilin Karthangmau ba Pius Lynching rangba balang ke blok di ki samla ki rangba bi ki longkmi ki lapin shithem ye kini ki khenarit da ke jingi shimenta jongki ka mas bakhut. Ki rangba balang ne ki sautli ki dong jong CMC blok di lembat ki pat riunget ki latut da ke jingriu blai shikini ka mas bakhut bandwai bat ban aimin sim lang ye kini ki hebrit ba ki nang skem ha ka jinget ba ka jing iet yu Jisu Kris ha ka jing em jongki.